Trubor nakaslem jong unongsan Hima. Omduna yaka khat Ngut kibrio hagithan ka Southern Philippine kila due yaka jingim na ka Jingkhih u Jumai u Bajur u balakta kumbah nyo point pra magnitude ha ka singing kong ka pratrik u banai jirlio 8,000 apunrio kabapan poi yaka jingyap ha ka Jingkhih kulum baro ka we ha ka tekathan sha ka lai po Ngut kat kum ka NDTV layathu ba urene pun zalan u badai uhe jong katna disaster mitigation Jongka Jilla Zarang Gani Ulayathu Haga Radio Network Jongka DZBB Ba khat laingut kinong shong shnong kilayap na kajing tua ka khndo kabala link shop yaki yeng haglan saungut ki weipat kinong shong shnong kila Khlad no ha sarangani namar ki daw ki bampat la mantip uloong shu layathu ba ka Jingkhih Jumai kala penlong ya ka jingte bantua bat penmi ika tsunami hakithan chate jongka Philippines bat ki umsaw ki balalap ha ki jaka basha jingai kum ka Japan bat ka Palau kadai ka Jingkhih Jumai ka Bajur bha loong u teri sito bakolkol ubade u director jongka Philippine Institute of Volcanology bat seismology ha kaba ulamaha mi kibriu bakidei banwat jingmuchwa ban letpai biang shakino kinu gijaka kibala julor kabala bantua biang ikijingte ne ki yeng namar ka Jingkhih hadin ka Jingkhih Jumai u president ka Philippine u Ferdinand Marcos Jr. ula hukum ban pensange no yaki kelas bat labatha yaki tanat ban ai ka jingerap yaki jingja basonsi bakin sedang ru ban tre no mardor haki jilla basakta ha ka Jingkhih Jumai da kabaong baka sorkar pereng karang ya chakmat bat onom i no yaka mindanwa shadin kakat liang sun jangkiri perthei ha General Santos kala khang shipor bat khatnyo tli ki liang sun hapo kari kila sha pensange no laong ka Civil Aviation Authority jong ka Philippines ka way na kiri ka bajusha penjulor ha ka perthei ka jusha akta ha ki Jingkhih Jumai bat ka jingthei jong ki lumding namar ba ka don ka Pacific lani ka baki ong hakaktin nong way ka Ring of Fire